Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka jingïalap election na ka bynta u kyrtong ka seng Congress na Mawsynram Constituency, u Bah Rudy H Shangpliang, ka la sdang ban shongshit bha ha shuwa ba ki paidbah kin leit ban thep vote ha man ki polling station ha kane ka election MDC. Namar ha ka 16 tarik mynta u bnai Rymphang 2019, la sakhi ïa palat hajar ngut ki paidbah kiba la wan ban pynshngaiñ ïa ka jingïalang jong ka seng Congress kaba la long ha ka shnong Lawbah, ha kaba la ïadon lang ruh u MLA ka Mawsynram, u Bah Hima M Shangpliang. Wat hapdeng ka jingkhriat jong ka suiñ bneng, hynrei ki paidbah kim shym la khih na ka jaka ba ki shong, namar ka jingshongshit da ka jingwan ïashim bynta long ruh ki tyngshop ki puron jong ka phlim Khasi kaban sa mih shen, kaba la ai kyrteng Jingim. Nangta ka jingïashim bynta ban pynbyrngia ïa ki paidbah da ka jingrwai jong u samla Banker Kharkongor, nangta u nongshad ba jop ha ka Mawsynram Got Talent, u Bosco Nongsiej, bad kiwei de ki nongrwai. Kumta nga sngew ba nga la lehraiñ bha ban wan join bad kane ka party jong phi. Wat la nga long u trai ha jingshisha ka Congress ka dei ma ngi kiba saiñ Congress. Naduh mynshuwa haba ngi pynjop lehse kine ki jong i Bah Shaphrang na Lawbah, ngi ïa tei ryngkat ryngkat bad i Bah Pynsngain ban pynjop da ka party. Ngi tip shai ba na Congress. Ar term ngi la pynjop da Congress. Kumta haba nga wan hangne nga sngew ba kane ka party katto katne bnai ngi join ïa PDF. Hynrei ka dei ka jong ngi hi. Nga sngew trai halor kata ka nongrim. Phin ai ne em ka jingkyrshan ïa nga ha kane ka election? Kane ka ba rah kti. Khublei shibun. Te nga sngewsynei haba phi paidbah phi don ryngkat bad syndah jong nga ba phi ai ïa ka mynsiem kaban ai ha nga ba kumno ba na ka liang jong nga ruh, ynda nga la long u MDC u jong phi, ngan shakri na ka bynta jong phi ki paidbah baroh jong ka constituency jong ngi. Ka kamram jong u MDC ka long ba kumno ban peit, ka long kum ka kmie ban peit ïa ka ïing ka sem, ban lait na kino kino ki jingwan rung tuh lane kita ki nonglute kiban wan na sha kadiang na sha kamon. Ngi hap ban sumar, ngi hap ban pynheh, ban pynroi pynsan ïa ki khun ki kti. Ki khun ki kti ka mut ki dei ki paidbah nongshong shnong jong ka constituency. Te da ka jingïadon lang jong u kpa bad ka kmie ha kajuh ka ïing, na kajuh ka sem, ka long ka jingshngaiñ ïa ki khun ki kti. Kumno ban pynheh pynsan, kumno ban pynnang pynstad, bad kumno ba kin ïeng ha la ki jong ki kjat na ka bynta ka jingim ka jong ki. Te namar kata ka daw, ko ki paidbah paralok ba ïeit ki jong nga, haba na ka liang jong ngi kum ka party Congress ngi don ka jingkyrpad ïa phi ki nongshong shnong jong ka constituency baroh kawei, ba ngi la ïoh ïa u kpa uba long u MLA, ngi kyrpad ruh ha khmat jong phi ba phin ai ïa u MDC na ka party Congress. H M Shangpliang ngi la pynjop kum MLA sha Assembly. Development ka roi ka par, ki skim la sdang wan ha constituency. Mynta donkam u MDC bad u Bah H M ban ïatrei lang. To ngin ïa jied kum u MDC u Bah Rudy Shangpliang. To ngin ïa jied kum u MDC u Bah Rudy Shangpliang. Ha ei yn shon ha ka kti, ha ei yn shon ha ka kti, ha ei yn ñion, ha ei yn ñion. kynmaw ïa phi paidbah.